ka tungin ni inum tunai ki MSCS officer tungin ni iban senjar dengan kita lah amni kanungun ngiran ki IAS lain uk samut ka tu minta ndai lada ngila itu ya ka tin ka si tungi inyo sibon ki IAS officer badhaga kan yarabu yang ni bangken tio aki district affair apa ba ki nong song song tungi kin keren daga tel la jong aki tu office aki yo ki hat aki nugu tentang nagani kata ong iti ba kini kili political party kin wan ye phi tang ban supun bi naman ta election kin wan ban ong ye phi ba yin ai kata ka pisa yin ai kata ka jingera ka bi se ai kata ka jingera hai ai kata jingera south name chiteng na thai ki MLA baro ki MLA jongini kata karone ki tempat south scheme kin sam menta ban ong ban pian ju bore pi menta sistem ya ka scheme bakin job biang bakin sele biang pom nagar party thi kinong treka magani ka constituency ke jong thi ba dalele lu yang halagi kijat phidan katne ndrei waddo jingkemen aka singi ke manangwan ngindang ya lum ngindang ya yo ngindang ya poi ngindang ya ra ekani ka khubor ka jong ka TMC shakiwei pat kisnong gi thau gi jong phi pat ngiru ni kwi nang ti ngindang ya wan naga post ka po naga support ke jongi naga MPTC ke jongi naga Meghalaya Pradesh in ai ka support ya pisia hakani ka block ka jongpi badu ngong kani kini ki regional party kiba don menta angni kiba don lang haka sarkar bakken di tipin hapan ham rusia ba namar ba ya kani ka kani ko bangsa ko bangkong ni haprat den kong banrat den kong ni ko bangsa bangkong ka takadaw kunung ngle kadai kumbong ni kong ne ngire ka jingkala ka motive jongi kolong be the change tingi film manmo banya kala hakani ka kilma mafi ginom trekam sura kila raine andala de mafinya kala namni nakani ka kilma ko ndasi pia raimo banya kala be the change pi kwane me gin kala khamjam ken mangam dayo smoba pia kwane me gin kala hakani consensi hakajala ngin habi tre shitong ngin hapya do thia do dem Siapang ba nasa ngadang si itu dang si betsen tang ba ngala yo ya ka history ke dungi ila lang unong hikai arpo isnem ubala penhe pensani di kon kis di jongani kadang kathan banang ban start kadai ko we ka kam ba khiana di bakriatam kumi parung yamla ban penang tu start lada ndan kinong hikai ni hapha sa school tangten yangir gimnge ya pa institution na kata kata ngong na dei wei urang ba pula trade menta ka kane ka dong ka than ka jong phi ka ba menta wong nan wan pat ban sakri no ha oi ko kani ka TMC ro ka dei kawai na ki platform ya kita ki bre ki ko bakwa ban sakri ba nasar iwan seni yang ba nan sakri ya kane constituency lingba kane ka TMC party iong ba yin sakri kane constituency lingba kane ka TMC party ni is dakta ka jingkumen aba niyo kum kini kirang ba kibala sempang kibala penya ka school arpo is name mendi hati secondary school kala koi hatu ka secondary school te phi kinong chomsna phi kinong tikam chong kani ka chong ka kayang ye kani ka kubo yaw ni urang ba ajuni wala IT arpo isnem ban penhe pensan ya ka jingnam di start jong kani ka thong ka thangi jupi de menta upa ban sakri no ban long ka nong mikma ban nang kham yo por ban nang kham pen sakri shu ban nang yo ki school ki college ki dispensary kombam komdi kono ka bade ka bhagan ya na ban ka ka nyam ka sara de yindang ye kendo naga por sa ka por but kit bok kit yang ya kani ka team jong pi ba but ye phir kum jo ba pinang ki shopram ha kani ka block jong pi ha ki dam ski ko na bleshibon blesha jarmo